Nagabenta ke khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kandu tarik uno opera kadi kasni kan mau ya kajingklat jengka Phan Nonglait. Phan Nonglait kadi kanong ialeh persya igi pareng ha kapor usim tirot singsim jong hima nongklau ha kisnem shihajar praspa. Menta ke Sarkar India ha kajingilam u Prime Minister Modi ula ithuh ya Phan Nonglait kum kanong ialeh laitluid bat ka Riew seluruh jong kabri unyu dram. Kakhana Phan Nonglait nagi jinglum khana hier pateng berkikot ki balatho do ba Daniel Stone lingdo Nonglait balatho hagaktian pareng la ai kerteng Phan Nonglait a lady freedom fighter of India. Nagi jingtip bat ba balayo lum berki durki ki kerteng jaka bala ainam ha Phan Nonglait kum Phan Nonglait pang ka bala ithuh da ka sarkar mensyua ka de ka lady haide ripang. Menta ka nam jong Phan Nonglait kala saphyang kum ka kenthei Riew shlur shapang ki kam shlur jongka menta ka numsa shu tang ha ka jing ithuh tien ne ha ka jing yakhana pateng shu na ki khana tang hiar pateng Phan Nonglait la yathu ka de ka nong sintiat jong ki sipai utirot singsim ban ai jing tip ya ka jinglet jingwan jong ki sipai British ha ki snem shiajar praspa arkhundai hadu shiajar praspa lai pulai.